Ka Voice of the People Party VPP kala pen klan biang e jing khot jing wer ki pat ba bakini shem benta ha jing e khi ka jai jai da ka ba ker ta wer e Secretariat ha kan reiterek unailar aja Jaidbynriew uba arden mela basayo mai president ha ka no phai sngi south rek unailar aja Jaidbynriew ula pen kan mau biang e ki pat ba halor ka jing thmu jong ka party ban pen long ya ka jing e khi ka jai jai da ka ba ker ta wer e Secretariat ha ka te sngi Ulay aware ki pat ba ki nong Pyrshah kin wan pat ba syakate ki jingalang ban pin paw ki jing dawa ba ka sarkar jilla ka de ban pin urlong ya ki shpotli ki mat jing dawa ki ba ka VPP kala dep ban bu ahkmat uba arden ulo ongru ba kala de ka por ba ka sarkar jilla kan sangi no e Rukom Treikam ka ba kat kum ka jing ong jong u kalong Pyrshah e ki jing ban toy jing ki nong shong snong ba de ka bha ka miat jong ka ri ba ka Jaidbynriew ya kwa ban Pyrshah shi ki nong shong snong jong ka jilla Hagwadi bat karai jong ka Voice of the People Party ban pelong ya ka jing ya pat ba ka jai jai shamin Secretariat hakan riutrik unailar arajar Jaidbynriew kidon shibon ki mat bat ki jing ki ba ka jala ka kendo ka balon ra ya ka jing bat ki jing jinja ka ba kraw ya ki babon ki nong shong shong kani ka jing pat ba Kapan pau, ya kajing pitar kajing kipai ba, ya kajing bamhun kajing kipai ba, ya kajing Pyrshah kipai ba, ya Rukom Treikam jong ka sarkar MD. Kabalong Pyrshah, ya ki try muluk ki try jaka, Pyrshah ya ki beduk ki Katto ki rit ki Biang, kabapen kharoi ki kam bamsap, Rukom Treikam kabapharia ya ki shnong ki thau bat wanra kajing pat kajing pra haka Jaidbynriew kajing penjot ya ka mariang haka kateng jonggori ko par bat kidon chibon ba kijing e ki mat ndrika por kam sha bangan batai lut yaki haka ni kapor kumta ni kintu yaki pai ba nong shong snong ki badon ya ka jingkit kli nakamta kala shai kala shisin kaloi jogari ba ka Jaidbynriew Bakini shim bentalam bat ni kum ka party hakani ka jingya pat pa kaban ka khubor ka shan bat ka baklan shaka sarkar bangin ong Katto kala Biang ka sarkar ka di ban sangi mator yakini Rukom Treikam kibalong Pyrshah ya ka jing bit ka jing Biang ka jing mentoy jong tribal o try jaka ni don kam ban yang tili ka wei kum ka Jaidbynriew ban pen pau yang ni ka jing slow ka jong Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi ling ba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya